man ta kasni ba prisan habang duai man ne yo man sim khoi da ka jingkran ki wai pat tilit tingi ko ban pi ba ila duai man tan sa kata ka yeng tu man nei ti kentai ila yo khia ti ko ban ang pi ka bor jong man sim khoi mdai tangi ndai barok ki ba yo yang man sim khoi ki ba kala ka ba mut ki pop ki ba la yo pen baptis sa ko bat ki ba yo pedang yo man sim khoi ki duai kat kum kecil jong boleh ka jingat yang how discuss bagi yo khia pila ban ang ba prisan kai ka ba pi syam ni Tengah kau benang kong pan pada kerja selungu kau bakrai utrai jisu tengah kuat bapin sim kia ya kan eka kabuk siar kau ki paralak we iju utrai jisu kat bawa jisu menta kumba ula ijang ing la yo mati sem bakho ceneng la yo ban kuduai ya ki breu ketuk ne kumba mentaro ngidang sudah ban kuduai ni kong ti la yo kia hanya karpat da kerja selungu iju dong utrai jisu bapin sim kia ya kan eka jing engka kabuk siar ke bau trai jisu udang khot yang i hadu menta kumba ula i jung kerbang kumba udang i jangi kene ya pero kentat ko ki prawang be i janga utrai jisu to pensim khia ya kene kabu ke bau trai jisu ke bau udang khot wat king sting yo le se ka wei ke ski pat la da pin la da pikim klem kit khia ya kene ka wei ke ski utrai jisu un sabe no klai pi menta ka por kadang don kat kene ka kubuk siar udang ai yang lang yo kalat ban yo snel yo gospel ka jong utrai to wat bu teng shu pai no shu utrai jisu udang khot yang ai pi menta haleluya ya ro utrai ko buram bet ke jing ro tang shu utrai ni ai amen bat amen amen thank you ti ni ai ngu pi yo snau gi ya ka testimony jong i ba prison menu ba prison baptis ki ngala pendep yo ka lajing mamut ni ha benai feb akon rutarik ngala yo pendep yo kene jing penbaptis mensua ki long kumno mo mensua ha ka jing im jonga mensua pada tengalong ha im ha ka pertai nga im ha ki kam sobha jong ka pertai ki kam phala ki kam oria bar ngalamat lot ti kam sobha jong ka pertai hendrai nga so tho ba utrai sha yang abangan syong sa hang ne ha ka pop na marba se yo ban lit bread no ya ka jing im ke jong ai met ban man sim se ka du jok hang ne nga so tho ba kamlong yang abangan su syong sa ha ka pop hendrai utrai ususun na ka banta ka jing im jong ha kumta u yo ban sei no yang ana ka ta tung ka pukti ahor jong ka ne ka pop kumta nga yo ban priang yu jisu bat ngit ya kan ga jipun baptis itu wiki kila ka bamut ti kat kum ka kam jing apostol mo kila kala ka bamut bat lap yo pen baptis i bat hadin menta ka sni yo man sim bakut ban ti bat ni i ba kilet duai mo mentan ti beri kili dang dai hindu dai yo khia ni man senang kini ai ngo yo blai kani ga dai ka jing em kat kum ka tikam ti apostol dai bang isu long kristan tangkanan isu syong tang sandi dai pha i ban yala elak cha percaya ban yala gospel pen khia gi bapang bat be gi min sim bam ting ai ngo yo blai dai bang sim buram sel dia leng ba kani video ngi kwa ban saprat ya kani bapun ibam dai tang manga balik kani dai tang ba pisan kiden bun la da pi kwa sya ban chakri yo blai pi kwa ban dakala bomot sya ban lak dut ni ki pop kadan kalat wan shu Jesus Christ la kalan duk kadok nut baro yo ban pen baptis ka bat pediang yu man sim bakut niat kumu beri wajab niat ba kum beri balak ban pelat dut ki wai pat ban malam shu Jesus Christ amen ayaro itra